Gip ding sngewbha ya pi baro ki paralok ki parajor sasisen syakisau ayom. Kat banang mi kisni kajing badbor bar kajing la ve ijot ya kikentai ya khynnah kaya jia man la kapor. Kum kine kijing dia kiju dia haba kisinrang ki bom don syo ya kata kajing ya tiblem ki tombor ya kikentai. Henrai don ru ki por baka jingla jong kikentai kaya lam sya kata kajing sya tombor ha kisinrang. Dang hakine kisngi ki baladep uwai Rangialehkai ka France bat Manchester City u Benjamin Mendy ula sakem halor ki kam Batbor jong u ya kikentai bat menta sa uwai pad Rangialehkai football ka Portugal u bakar teng Ruben Semedo ula sakem hadien ba ula tombor ya ka wai ka kena kentai ka barang don kat news nem karta une Rangialehkai ubayalehkai mentana ka klub Olympiacos hakrik laya tro daki media ka krik ba ulai gendo ya kata ke khynnah lod hakaja kaya di iabam sngewbha lane ka bar ha etens bat hadien bagi baladep ya di iabam sngewbha kilaya lang sayeng jong usemedo ubala Batbor sendon iaka ngin chupen kan mawang ni ba Ruben Semedo udai Rangialehkai ubalayalehkai teng naki klub jong ka Spain ka Villarreal bat ka Huska bat ha ka por ba udon ha Spain ro udai ubala sakem teng haki pulit halor ka jingkinap jong u ya uwai ubreu bat set halaying kabala penlong ya ka yeng ka syari ha Valencia panrai penrem ya u ba udai ban set fatok snem henrai la pelai no ya u habala syukhang ya u ba unrong sya Spain na kamenta frasnem hakane ka jing jadi yatit nong Rangialehkai ka klub Wanderers na England ka kwa ban tet ya Semedo henrai la khang no da ka Premier League halor ki dak sneu ba Semedo udan kublai ya fiki paralok ki parajor yin se sembiang ka wai pat ke video kublai sibun.